Te hi baroh, good morning. Te nga mut ong kumne ïa phi baroh iwei pa iwei kiba ju kyrshan ïa kine ki video jong nga, kiba la ju ïarap ïa nga, bad kumjuh khublei shibun eh ba phi la ïarap, bad kumjuh nga ruh kumjuh nga nang ïaid shakhmat kine ki jingthmu ki jong nga, namar ba lada nga ïoh tang i bor i barit ban ai ïa ki para doh para snam, hynrei nangne shakhmat ruh ynda nga la kham ïoh pisa biang te ngan sa ïarap biang ïa kito kiba kham shim lanot, kiba kham jynjar shuh shuh, hynrei ngan ong kumne paralok ki jong nga. Mynta namar ba ka long kumba nga dang pyrshang, nga dang sdang nyngkong mo, te hynrei ka dei ka jingkyrshan ka jong phi ki paidbah ba nga nang ïaid shakhmat. Te kino kino kiba kwah ban kren ïa nga, hynrei nga ngam nym sngap, namar ba ka jingïaid lynti ka dei tang marwei kaba ngi hap ban mad. Ka dei ba ngi dei ban shem katkum ka jingïakynduh lynti mo, hynrei ngan ong kumne, nga pat ha lade shimet ngam kwah ban kynran de ïa kata kaba nga la thmu. Te paralok ki jong nga, sngewbha ba wat nym thew ïa nga, namar ba nga ïaid ha kane ka lynti, namar ba nga don kata ka jingmut kaba bha, nga kwah shisha ban ïarap ïa kiba shim lanot, kiba jynjar hok. Ym dei ba nga ju kwah ban shu pyllait kumto, namar ba nga kwah kein ban ïarap. Kine ki jingpyrshang ki jong nga kan sa long beit kaba seisoh ïa kaban sa wan ka por, namar ba nga kyrmen skhem ba U Blei u don bad phi lang baroh iwei pa iwei ba kyrshan ïa nga, bad khublei shibun ba phi la kyrshan ïa nga. Don bok ba phin nang shen nang khlaiñ, phin ïoh ka met kaba koit ba khiah. Te ïarap ïa nga ban share bad ban like bad ban subscribe, namar ba nga ïoh mynsiem dei na phi ki paidbah kiba kyrshan ïa nga. Khublei shibun. Mynta nga dang don 135, te mynta nga la don 583. Paidbah, khublei shibun. Ym dei ba nga buhrieh, nga ïoh ka jingshaniah na phi ki paidbah, te nga sngewtynnat, hynrei nga kwah ban trei shitom bad nga kwah ban ïai minot, nga kwah kein ban don ryngkat bad U Blei, khamtam ka mynsiem ka jong nga, nga kwah ba ngan lait na kita ki jinglong kam kai mo, nga kwah ba lada ki briew ki bun kiba kren beiñ, hynrei nga kwah beit ban ïaid shakhmat kaba bha, namar ba katba U Blei u dang don ha ka jingim jong nga, namar ba lada nga ïohi ïa kaba bha ba nga leh, ka mut ka mynsiem jong nga ka heh. Lada ngam ïohi ba nga leh ïa kaba bha, te ka mynsiem jong nga ka long ka kordit, nga sngew, namar ba ha lade shimet nga don kata ka jingthrang ba ngan ïoh ban ïarap ïa kiba jynjar, kiba shim lanot khamtam. Khublei shibun na phi ki paralok ki jong nga baroh iwei pa iwei kiba kyrshan ïa nga. Don bok ba phin ïoh ka met kaba koit ba khiah, don bok ba U Blei un don ryngkat bad phi, khamtam ïa ka ïing ka sem jong phi iwei pa iwei. Ïa kine kiei kiei ki baroh kiba nga la ju kren ha kato ka shisien kawei ka YouTube ba nga kren shaphang ka bynta jong i Kong Shanti Polong. Hynrei sngewbha wat nym thew ïa nga, namar ba bad ïa itu i paid, sngewbha wat nym thew ïa nga, namar ba ka jingkren jong nga ym dei ba nga kynthoh, dei namar ba nga ong beit ba ym dei ban pynmih ïa ki kyntien ban shu ïa pyrshah para Khasi, para doh, para snam, nga kwah ba kin ïa bha mo. Te hynrei wat nym thew ïa nga paralok ki jong nga. Te ngin sa ïakynduh pat ha kiwei ki video. Khublei shibun ïa phi baroh iwei pa iwei. Khublei shibun.